Kidukhot jangka nyautrep Integrated Territorial Organization hito haka arpo nyautrep urempang kilalet ya kendu yau Director Mineral Resources Pius Disangma pan jingsha ya ka jingmi madan ki chalan thok ki ba ki nong khayi dawyong ki pendon kam ban kit ban ba bandi ban thiet ki dawyong ban shalan shabar jela kidukhot jangka hito kilayo obat ka tu ka ni teli na kini ki shalan thok na ki trok ki ba kit dawyong na kitrok baki dekhot ka hito kilayo obat lalap bawat di ki number plate baki te ha kitrok ki dei ki number thok dan na kitrok ki bala pendan kam de ki number plate jong ki skuti ki laong Upius Disangma Director Mineral Resources ulayat ho ha ki dekhot jong ka hito baka office jong u kamju ai bor ya no ban shon ne pen mi e ki shalan dei tangkan ne ka office bala pen ko bor da ka sarkar ka ba pen mi ba de ya ki shalan ula kentu e ki dekhot ka hito balada kilap ya no ban pendan kam da kisalan thok kidei ban pentep marmar shaki pulet batsha kane ka office jung u Director Mineral Resources Upius Disangma ula kular ban tokit bat ban thuet ya ki breu ki ba pendan kam da kisalan thok lengba ki kherdop check gate ba ka office jung u kadon hakeleng ki jaka kiong bakia lapa ka ayu haka ikatuka aga wikat jaga bagi ong tambah klem don sign klem don sini ba tinggal ong ban ayu ladalap kum kanika incident di ban ya chubit ki pulit lane di ban ai FIR na mador ditambah gitu ki ong ki klem lap ya briu tinggal ong ladalap kum kanika incident akan nuk persawan ya tu insertion ya kan nuk action akan kum ka kendon jong ka ai tinggal su la clarify ka kata dur namar ka tu kajing om ba chalan tenging ngingim je ingin ndon ba authorize ban shna yeno ban ayu ba ngam ban shna fake chalan mingkai ka bangi shna ba tingi shna ya ka chalan katkum ka feature bala ai lai daka sarkar tengi kentu be ki feature baru aga chalan jumi nang tangi don ka QR code nang tangi enter ya ka details jong ka vehicles teng sign ba de ki officer apo office aga chalan te nang tangi ni don ru ka apo check it ni don kata ka mission pangiu handheld device te kata ka handheld device kan sa detect lada don kanu ka fake chalan ba penyat raga tu kikin sa scan rapor ba kia scan ya ka chalan kin tip ka de fake ne ka de ka genuine ne te ki claim la ban transport kanu ka minerals la ni ka doyong lengba ka fake chalan ni don do tha ki exit but entry point kum hamne riboy ni don ga umling di marchekit ni don ha bors ang namot ayu akan ka ha iska silsi ka dauki ni don ha rata chera ni don ha safai Tisha Garuls ni don Daina Dubi gawin sa Gagaswa para nang dalu kita Kagaru Hills sora bagli sora bat ceragau bat bagli kini gide ki dia marchekits benidon nang em kum pau minta te hatu minta tingi patla pa ya ki fake chalan lata don kanu ka information baton fake chalan bakira chalan ba fake tingin nga laong yakiban inform bit saka je mat sekit concern lale wat hangiru pengilaban beta yaki officer jongi bakin le yak baton kam tamli ban file FIR lada detect any illegal transportation. Haduk mentam padan bawan ujar Paton, hadu mentan tang patla. tangka sehidu bawan. Oh tang itu ki bawan tang patu ki klem da don ki ong ki klem lap yo briu tena kata kalau ong tersangkan wap
evidence kenapa milaban sim absen kat pun ke jindong kam kat pun ke ai ngam laban immediately ya tu ya pi ngam don ka record kumpa ke kam simpor yang akan lata pi don kam ngam laban ai hadit kam ka revenue bangila collect but kat nungi expect ban collect tu Fakat taging ong ipin nanduk menengong baka kani ka chalan encounter rekap tu kat ni kena porba kidon kitrok pila i hadian pro blala ki nuruyong te let's say kidon hilu ki bak syat tu ne ta shu yeng kai sa srok it ki kili kan pia kit yo kit mat ong pia don chalan yong dan dala ong ai masin ai maki ki start kali wot ki pet dan dala check pat lap kan ni dan dala lap kan ni ta ngingim dai kita expat nomor man ko por ko sa ko por PCI ba la dangi yo ban bat kita ki kali duyong upulit uang ben ba ke complaints ka DMR ong yi ka DMR ba na ya fer ta ka daw ngi ngawan ni hakmat jong director ban pun sungwe kan ni ba kan ni ka dai ka bathok na ka pisha ta hoy ukubur uang ba kan ni ka dai ka fake ta na kaleng jong ki kumba uru ong kumju hi men ne kumba ki na ka por kumba pi ong ma pi ba ai hopulit henry ngingla tip syai ba ngindal ai supulir upulir undinai be kan bat undong be ba kadika kamram DMR ta kadang ngiwan haku to i sim kya ka kam DMR ri haba maki ta ba dik ki ba authorize kan bat ngila I suggestion through yaki ba kham tam haba ye dei ba tu do yong mo tu ba ki ong tau saulak tam uban wan na ko nagalan YouTube do yong ru ngila ya kran hang ni ba ki ong ki application ba kan knowledge kan dei be nang government kadu mentah habang ngiling ong lakan noton ula dep chalan yu tau duyong na po nagalan yung pacalan hadu watang ston ro kecalan kadai jong kana government of Nagaland Department of Mining and Jewelry Nagaland but kichu punan kam tang usurok jong kami khalia ban export ini duyong support Bangladesh por hi Bangladesh tikidon kam approval jong state government leng ba ka tenat mining and geology ti hajing de bekani ku duyong bawan po Nagaland nakaliang jong director ulang ba ki paperwork under process but hadu menta ya tu duyong ba salak 1,000 ton pikimut ban export Bangladesh leng ba ke South Garo Hills hadu menta 4 calan eu namar ki formalities 4 dem ti kin ab tat handu dade ki formalities kin verify shwa ki documents hatu kita ki documents bawan na po ki calan na po nakalan kilong eligible na em kilong qualify na petkom ke criteria jong mining and geology jong sarkar jalami khalia tat tanghang ta kinsa sign kinsa authorize kinsa verify ba kinsa alat ya kini udah yang bawa na po nagalan ban yai lang ba usurok jong ka jalami khalia ban export yun udang siya po ri Bangladesh jor hi ba menta kasi kadai long bumnya ki bon ngut kini ki samla ki jongi ki bum don kam bum don jam ki brang stang menteri ki ba ya don ya kata mo ki ba sim da kan don kuma sipo ka sanlak ban ya kon yu noi u ban yo kata auction jong ni u do yong ka hadin ba kila yo te kila dep siwi kata royalty ki tax kini kata te hadin nang tu pa ki ong ban dala poi hang ne ban pan ni kata ke NOC u director nang kalian jong umtre ban sai kat kum ka jing keno kata kristi bagi wan kita ki katto kan ningot kinong khai tangi pat ki bas mukhya ban mar bengi kum ki khon samla o ki don sha ki ba sim da karam da kalun tang ban ta ban im ni ga jakpo henrei ban haban siu pat ya kata ka bamrung chapo state kata ka revenue mo kata ka bisa ka balong outsource ka ba haban sign de kita ki high level ki ba sudong tang ki high authority ki kabadika black money ta kabam don kot kisla ban hand over ta kum kata ngi sungkhya ngindal awan hang ni kana kaliang jong u pat binai be ya kata ka alej lene kata ka jing keno da ki keno tanga kan tui gitu ki kon samla ki badon ya kata ka ba kila deble kata tax ni kata lej khamat jong pan ki jing shan namar hangi ukran nok mei yo le se un palai no ne si pisa tang kata habia de bukan ka fix chalan ta dong oi phi mas ni yo hapok ti jungi ngi lek kli be no director ngi ong be kan ni de ba phasna ma phi ta na kaleng jong u phila ro mani kli u menta u wong be em ngi lem phasna ma ngi ta nga ong oi haba phim sna ta ka ei pat ka na kaleng ko jong phi ka ba phin le tu ong kin sa budian bat kin sa pha inquiry pan budian ba pan lap ji kin ne bat nang ni se khamar lada don kinu ki chalan ki ba isan khamat kila ni untuk director le ni ki staff jong di amar khanang ban pin sakhi ba kadai sha ka chalan ka ba sha pat kanu ko ba